yaro I try ta shisin pat akanika jan mit nya pediang snow bahai pi wei ki ba ngap at ki ba pe akanika khubor leng bakanika channel jong ka balang ai khop le I je pi wei hai ke kerteng ka batiang tam u Jesus Christ bat ka khubor ka bang adon ya ka banwan ra shipi hakanika jan mit kalong ka jing don rengkat jong ublei habangi pule na kaktin ka jong ublei ka ong ba ublei udap haki jaka baro penban ka jing don rengkat ka jong ublei haka jing em ba shimet kalong ka ba kongsan ipule kaktin ka jong ublei gospel ka jong Matius kalendong ka ba arpo pra kat khot ka ba arpo u Jisu ukular ya ka bandon rengkat kat ba kidang tre ya ka kam ka jong u at kane ka dei ka ei ka bangila banyo I ka ba u Jisu ong dahikai ki ai baro ki bangala hukum yupi ha kami ngalong rengkat bat pi halakas ngi hadu bawai no ka pertai habangi pulei kani kaktin ka jong ublei let's say dan no pedeng jong pi ki bala bandong ba u Jisu lane ublei udon rengkat tangbat kita ki besyakri u lane ki ba hikai kaktin ka jong u syaki wai pat hendrai kai ka bangadon ya ka banwanra akani ka janbet na kaktin ka jong ublei kalong ngini pek baka jing don ringkat ka jong ublei kalong ka bakong san ha ka jing em ka jong wei po wei ubangai shimet ngan pule ka to ka neki bentan ka tin ka jong ublei ka jing kali kalong balei ka jing don ringkat ka jong ublei kalong ka badan kam ha ka jing em shimet ngan pule na ka tin ka jong ublei ha ku ya dei bat ka ne ka benta ka baning kong yu I baka jing don rengkat ka jong ublei haka jing em ka ba shimet jong ikum ki bangai lani ki shekri ki jong utrai ka wanra ya ka jing pen man bha ipulei ka ne na ka tin ka jong ublei aga kitab Genesis la da pipulei shapang ka nuksa jong ka jing em ka jong Joseph haka kitab Genesis ka lenong ka ba lai po khandai ka khot ka ba ar po pra ngiu I hang tu ba ka tin ka jong ublei ki atu baka ka ba u Joseph ule ha ka yin ka jong u Potiphar ka dan ka jing man bha pila ban kali u Joseph adeng I pule na ka tin ka jong ublei ka kitab Genesis si kalenong ka balai po nyo ka khot ka baning kong ter ka thu shapang u Joseph u dei u khun u bakhat wei jong u Jacob bat ka tin ka jong ublei ka ong ba u Jacob u ya u Joseph amar ulong u khun jong ka jinglong temen jong u handai ka ka bangila ban siempat u Joseph la ne ya u Joseph la isi la shet kala bala la dim raw da ki henmen ki jong u ki shi phongot ki henmen ki jong u Joseph ki la isi yu u ki la dim raw yu u bat namar ba ki la dim raw ula lej la ne ula poi ha ka ying ka jong u Potiphar habo ula poi ka ne ka ying u Potiphar udai urang ba jong usim pharo urang ba ubapeniya ya ka hima ka jong usim pharo rengkat bat usim pharo kaktin ka jong ublei ka ong haba u Joseph ula dan ha ka yin ka jong u Potiphar ki ai baro ki ba ule ki la man bha bat namar ba kata ka jing don rengkat ka jong ublei ka don bat u habangi pule ka lenong ka balai pho khandai ka khot ka ba ar ka tin jong ublei ka ong ba u try ula don rengkat bat u Joseph ka ka penlong ba u Joseph un man bha lani ka ka penlong ba ka ba ule ka ba u tray ha ka yin ka jong u Potiphar ku kan rat jong u ka man bha ka dei namar ka jing don rengkat ka jong u blai bat ka niru kalong ka jing kai ha ka jing em ka jong i wei kum ki bangai lani ki shikri ki jong u try na i wei ki bi snow bat ki ba ngap ikane ki ba pe ikane ka khubor ka bangila man shem kalong bahaba ka jing don rengkat ka jong u blai ka don ha ka jing em ka jong i ka wanra ya ka jing man bha la kalong ha ka yin ka bangi don ni syong ni sa la ne la ngi don hangno ha bangi don ka jing don rengkat ka jong u blai ka don ha ka jing em jong i kata ka wanra ya ka jing man bha hallelujah ngin ya pe ka benta ka ba ar ka ba ka jing don rengkat ka jong u blai ka la ban le la ni ban le ba ka jing don rengkat ka jong u blai kalong ka badan kam ha ka jing em ka jong i shimet ka jing don rengkat ka jong u try kawan ra ya ka jing pen kentiu ngin yu pe biang na kanuksa jong ka jing em ka jong u Joseph ha ka kitab Genesis kalenong ka ba sau po wei kat khat ka ba
lai po nhau hadu sau po ngakwa ban pulay kani ka benta ka bangi i bakaktin ka jong ublay ka ong baka jingdan rengkat ka jong ublay ha ka jing em ka jong Joseph ka wanda ya ka jing pan kantiu kaktin jong ublay ka ong kumni bat kani kaktin kalabha hakmat upharo bat hakmat kisyakri jong ubaro de upharo la ong hala kisyakri ngila ban syam yu ubriu kat une ubasyong umensim ublay hau upharo ula ong ru hau Joseph na ba ublay ula pen I hame yakane baro om dan shu ubasyam phang baru bastat kum mame men long halor ke ying jonga badakak tin jome on san syar ki briu jonga baro handai tang ha ka khats im mangangan long ubak kham kraw halor jomi hangdeng yu I ba ka jing don den kat ka jong ublay ka pen kan tiu ya ka jing em ka jong Joseph ka baning tong ha bala di mraw yu ula poy ka yin ka jong Potiphar bat na ka yin ka jong Potiphar namar ka e ka bangila ban syam ka long Potiphar ula ba pen poy ula ne ula poy ka yin bendi le syamu Joseph ula syamu dui lam le bat namar kata ka jing syak mudoi lam ler ka jong ha uku uni ukan rat jong Potiphar ula bicar bat ula phakno ya sya ka ying bandi ka bas ngau tenat ka long bawat la Joseph udan ha ka ying bandi ka jing don nengkat ka jong ublay kadan ka jing penman pha ka jong ublay ya Joseph wat ha ka ying bandi uyo ai ka jing syam ngau pha na utu unong ap ying bandi bat ka wei pat ka bangila ban syam na ka ying bandi ngiu I ba ublay ula kentiu lane ka jingdon rengkat ka jong ublay kala kentiu yu ba ula ban yeng hakmat jong uparo balong usim jong kari Egypt om tang ba un yeng hakmat jong uparo usim jong kari Egypt ban batai kata ka jing pho sniu ka ba kinong le bertong bat ki riu start jong kari Egypt kimla ban batai handai Joseph namar ka jingdon rengkat ka jong ublay ula ai ka ban batai kata ka jing pho sniu bat namar kata ngi yu ba ublay ula penlong yu uparo ba unyo ai ka jing syam ngau ba bat ba on kan tiu yu Joseph ba unlong uta unong sansyar uba buat yu uparo ong ba mame menlong uta unong sansyar uba halor jong me dei manga ka ba mut Joseph udai uta unong sansyar ubala sansyar kari Egypt dakak tin jong kumbangila pule bat uparo ang batang ha ka khats im manga nganlong ubaning kong kani kadai ka ai ka bangila ban syem ngila ngalia thu ye pi menne kumno ba Joseph ulang utau bla isi la syat kala ba la dimrau daki henmen jungu habangi pe ha ka baning kong yu ba ka jing em ka jong Joseph la banong ba kam dan syu ka jing karmen hu handai pen ban namar ba ublay udon rengkat namar ba Joseph unang ban sumar kata ka jing don rengkat ka jong ublay ka jing don rengkat ka jong ublay kam syam la kan ri ano wala ulong umrau wala na umrau long uta ulalong pumunong kam sni udan ha ka ying bendi handai ka jing don rengkat ka jong ublay ka dan bat kum chang yu I bakane ka jing don rengkat ka jong ublay kala kan tiu yu hadu ba unong sansyar uba ar ha ka hima ka jong usim pharo ka Egypt kani kadai kai ka bangila ban yu I kaktin ka jong ublay ka yathu yangi na kasam kasam ka ban yo posan kat khot ban riu ko ang baka jing pan kan tiu kamuan na mi ngila nasep ni handai ka jing pan kan tiu kawan na utrai hallelujah ngiu I hang ne baka ai ka bangi I ka nuksana ka jing em ka jong Joseph ka jing em ka jing don rengkat ka jong ublay ka jing em ka jong kawan ra ya ka ta ka jing pan kan tiu ka benta ka balai ngin ye pe ka ai ba ka jing don rengkat ka jong ublay ka la ban le ha ka jing em ka jong I wai pi wai ka benta ka balai ka jing don rengkat ublay ka penlong ki banlong ki briu ki bakar pang ki ai kini ki briu ki bakar pang ki kini ki briu ki bakar jing don rengkat ka jong ublay kawan ka penlong ki briu ki bakar pang lani ki briu ki bak compare na ki wai pan ngi ka tin ka jong ublay ki thu yangi na ka kitab Exodus ka lenong ka balai paulai ka khot ka bakhat san khat riu kai ka bangila ban syam ka ka kitab Exodus ka yathu ba Moses ula duai sya ublay uang balada ka jingdan rengkat jome kamdan kumnong in long kita ki briu ki bakar pang na ki wai pat ki briu
balay ba u Joseph balay ba u Moses u duai ka ni ka jing duai ka jing kali ka long hatu u balay dan rengkat bat ki kun Israel na du ba ki lami no na kar Egypt ya ka ban lech kari kanan kajing don rengkat ka jong ublay ka dan ublay ula dan rengkat bat ki ublay ula pen pau ila de bat ki haki rukom ki beper haba ula pen mi no iki na kari Egypt handai ke ai ka bangila ban syam kalong ka ba balay ba Moses udan kami ka ban duai khmat jong ublay ka daw kalong namar ba ki Israel kila lek pop ya ublay kila mane blay tau hakari klau kat baki dangdan ka jing yai danti ya ka ban poi syakari kanan bat kani ka jing mane blay tau jung ki kala long ka pop hakmat ublay badu blay ula kenri ano anaki lani ka jing don rengkat ka jong ublay kala kenri ano anaki bat dei na mar ka dang isyam bahakani ka lenong ka balai polai ka khat ka ba khat san khat riu haba ublay ula hukum ya ki bakin mi no anaka ka jakasyong Moses uduai si ublay ong try lada ka jingdan rengkat ka jume kam leit lembat ngi kumno ngin long ki briu ki bakerpang kumno ngin long ki briu ki bakamper na ki waipat ki briu bat kani ka dei ke ka bangila ban shem para bangai be ye bat para lok kai ka bangi i hangne ka jingdan rengkat ka jong ublay bat ki Israel ka penlong ki bakin long ki bakerpang kapan long iki bakin long ki ba compare ban ye ki wei pat ki briu kapan long ye ki bahabe ki briu ki yo asngau shapang jung ki wei pat ki skim jung ki da ki ri ki ba ki hap ye ka ban ya dan ti ban poi shakari kanan ki shep ting ye ki balai ki shep ting na mar ka jing don rengkat ka jong ublay ka don bat ki bat kum juru ha ka jing em ka jong ba jong pi wei ka jing don rengkat ka jong ublay ha ka jing em ka jongi kapan long ye ngi bangin long ki ba compare lani ki ba kerpang na ki wei pat u Jisu ha ka gospel ka jong yo ades ka lenong ka ba khan nyau uduai haba uduai na ka banta ki sandran jong uduai ong ko pa kim long na ka perthei harai kim long shu ki jong ka perthei mangabat ma pi wei kum ki bangai mangabat ma pi wei ki blas tiu spa da ka snam ka jong Jisu haba ka jing don rengkat ka jong ublay ka dan ha ka jing em ka jong ni ka man la kasngi wat langi long ha ka ni ka perthei wat langi don na ka ni ka perthei ndai ni long ki ba kerpang ni long ki ba compare ban ye ki wei pat but wat la ka ni ka perthei la ni em ni la ban yai ban trei ha ka ni ka perthei kat ban ngidang em ban kata ka jing do rengkat ka pemayan ka jong ublay kala ban penlong compare rengi ki manu bang le sedala dengi mla ban snow tu hari ki briu ki bepej ki briu ki biya kendu bat ni ki la ban itu bat ban snow tu ya kata ka jing long ka ba ka ba compare ka ba dan hangi kadai ka ai ka bangi shep na ka tin ka jong ublay ka wei pat ka bentang ila ban yu i ka jing do rengkat ublay ka pelaj ki na ka klam bat na ki jingjia ki basniu kai ka bangila ban shem la sepila ban hom ki ai kita ki baka jindon rengkat ka jong blai ka pelai ki na ka khlam bat na ka jingjia ka basniu yin ya phai biang na ka nuksa jong ki khod Israel chwai ka ba upharo un pelai no ki khod Israel na ka ri Egypt Ngiu i ba shem la pelai ki da ka basuk hanrai da kakti ka ba don bor ka jong ublai bat kumno kakti ka ba don bor ka jong ublai ka lale khanang ba upharo un pelai no ki briu ki jong ki khun Israel na ka Egypt kaktin ka jong ublai ka yathu ba ublai ulahab ya ka ban penjia ya ki khat wei tali ki jingjia ki basniu kan thup ya ka khlam ha ki khun ha ki nong Egypt kai ka bangila ban shem ka long be kita ki khatwai tali ki jingjia ki ba ublai ulale la ki hakari Egypt kam shem la kata ya ki khun Israel ka jingkali ka long balai bagini ki jingjia ki basneu kan thobai ka khlam ka ba ublai la pen yap khlam ki jingri jingdop jong ki nong Egypt kum jo ki khun neng kong jong ki nong Egypt na do khun neng kong jong pharo hado ki khun neng kong jong ki shekri ki jong ubat jong ki mrau ki badan hakari Egypt balai ba kam shem lai jia ki khun Israel lane ha ka jakasyong dara jong ki Israel ka jubab kalong namar ka jindar ringkat ka jong ublai ka don bat ki khun Israel hallelujah chwai ka bangan penkot ngan pule ka lenong ka bakhat wei ka khat ka ban nyau kai ka bangila ban shem hang ne ka ne ka tin ka jong ublai kan wanra ka jing ai men sim yanga ba di pi wei ki bala ya ka ban yo sngo leng ba ka ni ka Chanel
kalen nong ka ba khat wei ka khot ka ba nhau Henry uwei ru na ki khun Israel ukseu un ompen ki ya lau thalit ya ubriu la ne ya umrat khnang ba pin yo tiep bau try ubu ka jing ya per hap deng ki Egypt bat ki Israel kani kadai kak tin ka jong blai ka ba u ka ba kak tin yong blai ka ong yo uwei na ki khun Israel la ubriu la ne umrat ukseu shem la pen ki wat ya la ujong uthalit khnang ba kandan ka jing ya per la ne kai ka bangi iba kak tin yong blai ka ong bau blai ubu ai ka jing ya per hap deng ki Egypt bat ki khun Israel kani kadai kak tin ka jong blai kine kidai ki sautali ki poin ki bangala wanra balai ba ka jing da rengkat ka jong blai kalong ka bakong san ha ka jing em ka jong shimet para bangyat be ie pat ki paralok ki ba yo sngoy ka ni ka khubor ba ki ba pet ya ka ni ka Chanel kai ka bang yo i hang ne kalong ba ka jing don rengkat ka jong blai ka wanra ai ka jing pen man bha ka jing don rengkat ka jong blai ka wanra ai ka jing pen kan tiu ko bangi lo pule na ka nuksa ka jong Joseph bat ka jing don rengkat ka jong blai ka pen long ye ki briu ki ba kerpang la ni ki ba khamper ka ni ka de ye ki khun Israel bat kum juru ka kren na ka banta jong abat jong pi wei ngi long ki Israel ba kan jaman sim bala siu spa ngi da ka snam ka jong Jisu bat ha ba ka jing don rengkat ka jong blai ka dan ko mangong le sangi ngim la ban sngo thu ngim la ban yo i handai pen ban ka dan ka jing don rengkat ka mayan ka jong blai ka ba kita ki ba yo sngo la ni ki ba yo i ngi ki la ka ban i thu bat ka jing don rengkat ka jong blai ka pelait na ka klam bat na ki jing ji abas ni ngim la ban len ngi ma ki ni ki sngi ki ba i wei pi wei ki dan hap dang jong ka jing shep ting leng ba ka jing wan kata jong ka ni ka klam COVID-19 ngai pi wei na du ki ba ngai ki bom ngai ki dan ka jing shep ting ya la ka jong ka jing em ka e ka ban jia harai ka e ka ba la ban pelait ngi la ni ka e ka ba la ban ya da ya ka jing em ka jong i wei pi wei kham tam na ka ban ta jong ki ba ngai ka long ka jing don rengkat ka jong blai dei no mar kata ngi don kam ya ka ban bat la ne ban sumari ka jing don rengkat ka jong blai ha ka jing em ka jong i ka man la ka sngi hang nong no bangi don shanu bangi lai ai bangi lai rengkat ba kata ka jing ngos kem ba ka jing don rengkat ka jong blai ka don ha ka jing em ka jong i ha ba ka jing don rengkat ka jong blai ka don ka tin jong blai ka ong wat ki ksau kim la ya ka ban pen ki ya la u jong uthle ya ki khun Israel namar ba ki Israel ki don ha ka jing don rengkat ka jong blai kani ka dei ka tin ka jong blai tungan lai ya ka ban duai ha kani ka por trai Jisu ba i nga ai ngo ye me sa shi sin pat ka nei ka jan me na mar ka tin jo me ka ba me la kren ablai kala long ka jing ker khu ya nga bat kum ju ro wei ki bi yo sngo bat ki ba pe ka nei ka Chanel trai Jisu nga duai woman sim jo me un ka ta ye ki ba kin sngo thu ba ka jing da reng kat ka jo me ha ka jing em ka ba shimet ka long ka ba dan kam bala da dan menu ki bla du no ka jing da reng kat ka jo me na ka no ma ka no ka tau ablai nga duai bakari ka tim jo me ka bakili sngo ya rap iki bakin wat ika jing do rengkat jo me kin wan pai pat sheme da ka jing kala ka mut ko try khnang baka jing do rengkat ka jo me kan wan pat bat bakin nom du no ya ka jing do rengkat ka jo me ablai ngai ngu yo me ha ka ni ka jan me na mar ka tin ka jo me ha ka kerteng ka dong uchi sunga duai amen